Ngi dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei ïa kane ka janmiet kaba mynta ïa kaba ngi ïoh ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad kaei kaba nga kwah ban kren ha kane ka janmiet ka dei shaphang kane ka ri ka jong ngi. Ngi ainguh ïa U Blei, U Blei jong ngi u dei U Blei uba dap da ka jingïeit, da ka jingisynei. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong, U Blei uba ngi shakri u long U Blei uba suki, uba tud ban bitar. Uba suki ban bitar bad uba dap kyrhai ha ka jingaiei bad ha ka jingshisha. Ngi ainguh ïa U Blei ba dei da ka jingïeit ka jong u ba ngi ïoh ïa kane ka ri kaba itynnad kat kane. Ka pynkynmaw ïa ngi ruh kumba ha ka por ka jong u Moses, ïa kaba U Blei u la kular ïa ki khun Israel ban ai ïa ka ri Kanaan, ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngap. Da shisha haba ngi peit ïa ka ri Kanaan ban ïanujor bad ka ri ka jong ngi, ka ïasyriem haduh katta katta. Bad U Blei u ai ïa ki khun Israel ïa ka ri Kanaan, ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngap. Bad ngi ainguh ïa U Blei ruh ba u ai ïa ngi kane ka ri kaba itynnad kat kane, ka ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi, kaba da itynnad haduh katne katne. Bad ka ri kaba dap da ka jingkyrkhu, ka ri kaba dap da ka jingisynei bad da ka jingaiei ka jong U Blei. La don ba ïathuh ïa nga bad ka pynkynmaw ïa nga ha kane ka sngi. Bad kata ka long ha ka por thma mynshuwa, ka por jong ki phareng. La ong ba u Japan u la dei ban bom ïa kane ka shnong ka jong ngi. La dei ban pynjot ïa kane, hynrei ki don ki nongduwai ha kato ki por. Ba kynsan kynsan la wan uta u lyoh uba dum bad kata ki nongñiah airplane kim tip shuh. Bad ki la bom bad ka poi shathie shapoh Bangladesh uta u bom. Bad ka khlem pynjot ïa kane ka ri ka jong ngi, namar ba U Blei u sngew ïa ka jingduwai jong kita ki riew tymmen, ki pa tymmen, ki mei tymmen jong ngi ha kato ka por. Haba ki la duwai sha U Trai, kynsan kynsan uta u lyoh dum u wan bad ki la lait na ka jingpynjot. U Blei uba ngi shakri u dei U Blei uba khraw. Ka pynkynmaw ïa ngi ïa ka ri Israel. Ka ri Israel ka don hapdeng sawdong jong ka ki don ki nongshun suda jong ka. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei ba haduh mynta ba ka ri Israel ym don ba nud ban ktah kti ïa ka, namar ki tip ba U Blei u don ryngkat bad kane ka ri, ba lada ki ktah, ka jingmynsaw kan long ïa ki hi, bad ka jingduhnong kan long ïa ki hi. Bad ngi ainguh ïa U Blei ba kane ka ri ka jong ngi ruh ka long kumta, ba ki don shibun ki paramarjan ki jong ngi kiba don kylleng kylleng. Hynrei ngi ainguh ba ka don ka jingpynjot shatu sha kitu ki ri, ka don ka bym bit bym biang ha kitu ki ri, ka eriong, ka erlangthari, ka don ki jingpynjot kaba kumne kumtai, ka jingïakulmar, ka jingïahuri hura. Hynrei ngi ainguh ba U Blei ha kane ka ri ka jong ngi u ai ïa ka jingsuk. Shisha ka ri ka jong ngi ka dei ka ri kaba suk kaba saiñ haduh katta katta. Ngi i ha kine ki sngi kiba mynta, hooid ki por mynshuwa ki don ki jingeh ki jingïaleh, hynrei ngi ainguh ïa U Blei ba u la pyllait ïa kita kiei kiei baroh. Bad ngi ainguh ïa U Blei ba u ïeit palat ïa kane ka ri ka jong ngi. Bad u ïeit katta katta ïa kane ka ri ka jong ngi, ïa kaba u phah wat ïa ka gospel ban wan sha kane ka ri ka jong ngi. Bad ngi ainguh ba ka gospel ka la poi kumba 200 snem duna ei ei haduh kane ka sngi kaba mynta. Dei hangta ba ngi ïoh ïa kane ka ktien, ïa kine ki dak ba ngi pule, ïa kane ka Baibl kaba ngi sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ngi ïoh shibun ki jingmyntoi ha ka jingwan jong ka gospel. Bad ngi ainguh ba dei lyngba ka jingwan jong ka gospel kaba la ai ïa ka education, ka jingnang ka jingstad, kaba la ai ngi ïa ka rukom pyrkhat pyrdaiñ kaba kham bha bad kaba kham itynnad. Bad ngi ainguh ïa U Blei ba kum uwei na ki shakri ki jong U Trai, Reverend J.J.M. Nichols Roy, dei ma i ba la pynlong ruh ïa ka Sixth Schedule jong ka, ba la pynskhem lane kaba la ïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi haduh kine ki sngi. Bad ngi ainguh ïa U Blei lada ym don kum ma ki, lehse lada ngi dang sah ha ka jingdum, kaei kaban jia ïa ngi ngim tip ïa kata. Hynrei ngi sngewnguh eh ïa U Blei ba u la wanrah ïa ka gospel, ba lyngba ka gospel ka la wan ka jingshai, ka la wan ka jingstad, ka wan ka jingsngewthuh, ka wan ka jingtip. Bad lyngba ka gospel ngi long kumba ngi long mynta, ka dei namar ka jingïeit ba ka jong U Blei ïa kane ka ri ka jong ngi. Bad U Blei u la kynmaw ïa ka ri ka jong ngi. Ki riew myndai mynshuwa ki dei kiba hok, ki riew myndai mynshuwa ki dei ki briew kiba don kata ka jingkhuid, ka jingsngur, ka jinglong jingim. U Blei u ïeit palat ïa ki, u phah ïa ka gospel ïa kaba ngin ïoh kein ïa kat kane kaba kordor na kaba kordor tam. Bad ngi da duwai ruh ba U Blei un nang ïai kynmaw ïa kane ka ri ka jong ngi. Kynmaw Trai ïa ka ri Khasi, kynti u barim baja. Shon ka muhor U Jehobah ha ka pateng ba Ngi ainguh ïa U Blei uba la leh bha palat ïa ngi kum ka jaitbynriew. U la leh bha haduh katta katta. U la ai ngi ïa kane ka ri kat kane ka ri. Ki lum ki wah kiba itynnad, ki um kiba khuid, ka suiñ bneng kaba sngewtynnad, kam dei kaba shit eh, kam dei kaba khriat eh. Ka suiñ bneng kaba pyngngad, bad u ai ngi kane ka ri ha ki jingitynnad, ha ki jingdon jingem, ki marpoh khyndew bad na dong sha dong. Kaba kordor na kiba kordor tam, la ong ba ngi don ïa ki marpoh khyndew kiba kordor na kiba kordor tam bad kiba bha na kiba bha tam eh. Bad ngi ainguh ïa U Trai na ka bynta kata. Pynkynmaw ïa ngi ha kane ka por ïa ka ktien ka jong U Blei na ka Salm kaba 37, ka dkhot ba 22, ka ong kumne: Namar kat kiba u kyrkhu kin ïoh kynti ïa ka ri, bad ïa kita kiba u tim yn pynïap noh. Kat kita kiba un kyrkhu kin ïoh kynti ïa ka ri. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kat ba U Blei u kyrkhu kin ïoh kynti ïa ka ri. Balei U Blei un kyrkhu? Ka daw ka long U Blei u kyrkhu ïa ki briew kein kiba kyrkhu ïa U Trai. Bad to ai ba ngi ngin don ïa ka mynsiem ka jingsngewnguh. To ai ba ngin don ïa ka mynsiem jong ka jingsngew kein sha U Trai ba u la leh bha ïa ka jingim jong ngi, ba ngin ainguh, ba ngin mane, ba ngin ïaroh ïa ka kyrteng ka jong u, ba ngin long hok bad u, ba ngin long kita ki briew haba U Blei u peit ïa ngi un ïohi ïa ka jingshem sngewbha. Lada ngi don marwei ne ngi don ïa bun, lada ngi don ha kaba khyndiat ne ngi don ha kaba marwei, to ai ba ngin long kumjuh ha U Trai. Haba U Trai u peit un ïohi ïa kata ka jinglong ka jong ngi kaba shisha, ka jinglong kaba shida, ka jinglong kaba shisur. Bad haba U Blei u ïohi ïa kaba kum kata, un da kyrkhu ïa ngi kein. Ka ktien jong U Blei ka ong, namar kat kiba u kyrkhu kin ïoh kynti ïa ka ri. Lada ngi ngim long kiba la kyrkhu na U Trai, lada ngim long kiba la kyrkhu na U Trai, ngin ym ïoh kynti ïa ka ri. Hynrei ngi ïoh kynti ïa ka ri namar ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Bad U Blei u nang kyrkhu ïa ngi. Bad ngi duwai ruh ba U Blei u nang ïai kyrkhu ruh wat ïa ka pateng kaban sa wan. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba, phi pule Isaïah 44, ka dkhot kaba 3 ka ong, naba ngan theh um ha uta uba sliang bad ki wahduid ha ka khyndew barkhiang. Ngan theh ïa la u mynsiem halor u symbai jong me, bad ïa la ka jingkyrkhu halor ki khun ki ksiew jong me. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ngan theh ïa ki jingkyrkhu wat halor ki ksiew, ki khun ki pateng ki jong me, halor ki khun ki ksiew bad kita ki pateng ki jong me. U Trai u ong ngan kyrkhu ïa phi. Bad nga ngeit ba U Trai u nang ïa kyrkhu ïa ngi. Bad ka jingkyrkhu ka jong U Blei kan wan ha ki khun ki kti ki jong ngi, ha kita ki khun ksiew, ki khun pateng ki jong ngi, lada ngi ngi long kiba beit bad U Trai. To ai ba ngin long ki briew kiba beit bad U Trai, khnang ba ka generation kan ban wan, khnang ba kata ka pateng kaban wan kan long ka pateng kaba la kyrkhu na U Trai. Lada U Trai um don bad kane ka nongbah ka jong ngi, ki nongkhmih ki peit lehnohei ïa ka, ong ka ktien ka jong U Blei. Lada ngi pyrshang ban da da lade, lada ngi pyrshang ban leh da ka jingstad briew ka jong ngi, ngin ym lah ban da ïa kane ka ri na ka jingsniew, na ka jingpynjot, na ka jingshah knieh, ka jingshah lute. Lada ngi long hok ha U Trai, dei ma u ban phah ïa ki angel ki jong u, dei ma u ban ïada ïa ngi, dei ma u ban kyrkhu ïa ngi, dei ma u ban leh ïa ki kam bah bad ki kam kiba khraw, kiba phylla, kiba maïan ha kane ka ri ka jong ngi. Bad nga ngeit lada ma phi ki kmie ki kpa, lada ma phi kiba la long shisha, kita kiban sa long ruh kata ka lawei, lada ngi long kiba shisha ha U Trai, U Trai un kyrkhu ïa ka lawei ka jong ngi. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, lada phi pule Proverb, ka sngewbha ne ka dkhot kaba 20, ka dkhot kaba 7 ka ong ba haba ki kmie ki kpa ki long kiba beit bad kiba hok ha U Trai, suk ki khun jong ki hadien jong ki. Ka mut suk, kaba mut kin long kiba la kyrkhu lada ki kmie ki kpa ki long kiba beit ha U Trai, bad lada ki long ruh kiba hok ha U Trai. Bad to U Trai u nang kyrkhu ïa ngi. Ba U Trai u nang ai ka bor ba ngin nang lah kein ban long kita ki briew kiba sngewthuh ïa U Trai, kiba da sngewnguh eh ïa u, bad kiba mane, bad kiba long shisha, kiba long kein kita ki briew kiba U Blei u shem sngewbha. Kynmaw ïa ki rympei Khristan hapoh ïing poh sem nang trei. Ai ha kine ki persara ka umjer ka jingai ei. Trai nang trei ba ngin sei ïa ka sap te briew te Blei. Bad kane ka long ka jingduwai na ka liang ka jong ngi ruh, ba U Trai un nang kyrkhu ïa kane ka pateng kaban wan. Ba U Trai un nang kyrkhu ruh ïa kita ki longïing Khristan, ki longïing kiba shakri U Trai. Ba phin shakri ym tang ha ka niam, hynrei phin shakri ha u mynsiem bad ha ka jingshisha. U Trai um mon ïa ki briew kiba shu shongshit niam. U Trai um sngewbha ïa ki briew kiba khlem sngewthuh ïa u. U Blei u da sngewbha eh ba ngin da ïashem bad u, bad ba ngin da ïakren bad u, ba ngin da sngewthuh ba ngi long kiei ha u. Kynmaw ïa kane kawei, lada phi ñiah kali ban leit sha uwei pat u lum, lada uta u lum u long jngai, lada phi shong nangne phi i kumba phi ïaryngkat bad uta u lum. Hynrei katba phi nang jan nang jan sha uta u lum, phi nang man rit, nang man rit bad nang man rit, bad phin sa ïohi ïa ka jingkhraw ka jong uta u lum. Bad kane ka dei ka jingshisha keiñ. Ba u Paul u ong, katba nga nang ïaid ha U Trai, nga nang man rit bad nga nang man rit. Bad nga da ïohi ruh ba nga long u nongpop na kiba khraw tam. Katba phi nang leit jan sha U Jisu Khrist, katba phi nang leit jan sha U Blei, phin nang ïohi ïa ka jingkhraw ka jong u, phin nang ïohi ïa kata ka jingkhuid ka jong u, phin nang ïohi ïa kata ka jinglong ka jong u kaba u long U Blei. Ba phin sngewthuh ba phi dei u nongpop na ki nongpop, ba khraw na kiba khraw. Bad u Paul u ïohi ïa ka jingaiei ka jong U Blei. Bad dei hangta u ong ïa kane, ba ïa nga kaban im ka long U Khrist, ban ïap ka long ka jingmyntoi. Bad ka long kumjuh, lada phi nang jan sha U Trai, lada phi nang wan jan bad jan sha U Trai, phin nang man rit bad phin nang ïohi ïa ka jingkhraw ka jong U Blei. Lada ka jingïadei ka jong ngi ka long jngai na U Blei, ngin ïohi ba ïalade ka long lehse kumba ngi long ryngkat bad U Blei, ne U Blei u long ba kham rit ban ïa ngi. Hynrei katba phi nang jan sha U Trai, katba phi nang ngam jylliew ha kata ka jingïeit ka jong u, phin nang ïohi ïa kata ka jingkhraw ka jong U Blei, ïa kaba phin sngewthuh ba phi dei uei, ne phi dei kaei ha U Trai. Bad nga ngeit ba U Trai u nang kyrkhu ïa phi, ba U Trai u nang ai ïa phi ïa kata ka jingsngewthuh, ïa kata ka jingshem mynsiem. U Jisu u ong kumne ïa kita kiba mane, u pynkynmaw ïa ka ktien ka jong u Isaïah. U ong, lada phi pule Markos ka lynnong kaba 7 ka dkhot ba 6, ka ong, phi kiba arsap, namar phi shu burom ïa U Trai tang da ka rmiang shyntur, katba ka dohnud jong phi ka jngai na u. U Trai um kwah ïa ngi ba ngin shu burom Blei tang na ka rmiang shyntur ka jong ngi. Hynrei u da kwah ba ngin da ïeit shisha ïa u da ka dohnud, da ka mynsiem, da ka jingmut, da ka bor baroh. Bad ba ngin shakri ïa u ym tang ha i niam, hynrei ba ngin shakri ïa u ha ka jingshisha, ba ngin shakri ïa u da ka mynsiem baroh. Ba to ai ba phi nang jan, ba phi nang jan, ba phi nang jan sha U Trai, ba phi nang ïai pynrit, ba nang ïai pynrit, nang ïai pynrit ïalade ha U Trai. Ba to ai ba U Trai u nang man khraw ha ka jingim ka jong phi. Ba lada U Trai u nang man khraw ha kawei pa kawei ka longïing ka jong ngi, shisha U Trai u nang kyrkhu ïa kata ka ïing. Bad shisha U Trai u nang kyrkhu ruh ïa kane ka ri ka jong ngi. Lada ngi pynkhraw ïa U Trai, shisha ngin ïohi ka burom kaba khraw ka jong u, kaba nang ïai tuid ha kane ka ri ka jong ngi. Ba to ai ba U Trai u nang synshar, nai synshar hi da lade, nai leh hi da lade, nai sngew stad, nai sngew nang, nai wat nym sngew sarong. Hynrei to ngeit phi ha U Blei. Ba to aiti lut ïa la jong ka jingim ka jong phi. Ba lada phi aiti kumta, phin ïohi kumba U Blei u la kyrkhu ïa ki Israel, u kyrkhu ruh ïa ngi keiñ. Bad un da leh ïa ki kam ba ngin long kiba halor, ym kiba hapoh. Ba ngin ym long kita kiba shatrai ne shatei shapdiang, hynrei ngin long kita kiba ha khlieh tam eh. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne, lada phi pule ka kitab Joshua ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 21 bad ka dkhot kaba 23, ka ong kumne. Bad ki rangbah ki la ong ha ki, ai ba kin im kumta ki long ki nongthoh dieng bad ki nongtong um ïa u paidbah baroh, kumba ki rangbah ki la kren ha ki. Ka dkhot 23 ka ong, mynba te phi long kiba la tim ba uwei na phi un ym lait ïa kaban long mraw, ki nongthoh dieng bad ki nongtong um ïa ka ïing Blei jong ngi. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba lada ngi ngim long keiñ kita kiba ïeit ïa U Trai, lane kiba buh nyngkong ïa u ha ka jingim ka jong ngi, lane ba ngin sheptieng ïa u, lane ba ngin ñiew burom ïa u, lane ba ngin pyndon burom ïa ka jingim ka jong u, ngin long tang ki nongthoh dieng jong no re jong no re, bad ki nongtong um jong no re jong no re ha ka ïing Blei ka jong ki. Ka lah ban dei ka ïing Blei jong ki blei thaw ba phin long kita ki nongtrei hangta. Bad nga kwah ban ong ïa phi, kata ka dei ïa kaba U Blei um kwah ba uwei pa uwei na ngi ngin long kumta. Bad ngi ainguh ïa U Blei ha kane ka ri kaba u la kyrkhu haduh katta katta. Ktien ka jong U Blei ka ong, U Trai un plie ha me ïa ka jingkynshew babha jong u, ïa ka bneng keiñ ban pynhap ïa u slap ha ka ri jong me ha la ka aïom, bad ban kyrkhu ïa ka jingtrei ka kti jong me baroh. Te men ai kylliang ha kiba bun ki jaitbynriew, hynrei men ym pan kylliang. Bad U Trai un pynlong ïa me ka khlieh ym ka tdong keiñ, bad men long tang halor bad ym hapoh, lada men shahshkor ïa ki hukum U Trai ba U Blei jong me. Lada ngi ïaid katkum ka ktien ka jong U Blei, U Trai u ong phin long ki nongai kylliang, ym ki nongshim kylliang. Kaba sngewsih, kiba don shibun ki briew kine ki sngi ki sahkut ha ka ram ka shah, ki sahkut ha kaba kum kata, kaba wanrah jingkhuslai, kaba wanrah jingbankhia ha ka jingim ka jong ki. Bad lada phi shakri U Trai, U Trai u pyllait ïa ki ram ki shah. Un ai phi ka jingstad kumno phi lah ban pynlang ïa ka pisa, ne ha kano ka por kaba phi dei ban pynlut ïa kata ka pisa, ne kano ka por kaba phin invest, ne ha kano ka por kaba phi lah ban buh ïa ka ha ka por ka jong U Blei ba phi lah ban pyndonkam ïa ka. Lada ngim don ïa U Trai ka jingim ka jong ngi, ngin leh katba ngi mon, ngin ïaid katba ngi mon, dei hangta kan buh jingeh. Phi shim ïa ka ram ba kan long ka ram halor ka ram, ka ram halor ka ram, bad hangta kan wanrah jingeh ïa phi ha kawei ka sngi. Hynrei lada phi don bad U Trai, lada phi trei da i barit ruh, U Trai un pynroi haduh katta katta. U Trai un kyrsoi ïa kata ka jingtrei ka jong phi. Ba la ka long ma kane ka barit phi nang lah keiñ ban long kiba la kyrkhu na ka sngi sha ka sngi, na u snem sha u snem, bad phin long kiba la kyrkhu keiñ da U Trai. Kata ka dei ka ktien ka jong U Blei. Lada ngi ïaid katkum ka ktien ka jong U Blei, lada ngi pynrit ïa lade, lada ngi kohnguh ïa lade, lada ngi shakri ïa U Trai, U Trai u ong ngan kyrkhu ïa ki kti ki jong phi. Bad U Blei un nang kyrkhu ïa phi. Bad nga ngeit ba un nang ryngkat bad ngi baroh, ba un kyrkhu ïa kane ka nongbah ka jong ngi. Bad ngi ngeit ba U Blei un da kyrkhu shisha ïa kane ka nongbah jong ngi. Ngi dei kiba mih na kane ka ri, ngi dei ngi mih na kane ka jaka ïa kaba U Blei u la ai ngi kane ka jaka. Un da kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei. Bad ym tang katta, hynrei un da kyrkhu noh ïa baroh keiñ ki bangeit kiba don ha kane ka ri. Namar dei lyngba jong phi, dei namar ba phi la aiti ïa lade ha U Trai, dei na kata U Trai u leh bha katne kane ka ri. Dei namar jong phi ba phi shakri U Trai, dei hangta ba ngi ïohi ïa ka jingtheh buk ka jingkyrkhu ka jong u. Bad ïa kaba U Blei u ïalam bad u ïada, u sumar, u sukher haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Ngi da ainguh ïa U Blei ruh, ym dei tang ïa ki Khristan ne kita kiba la pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim, hynrei wat ïa ki shakri ki jong U Trai, ïa kiwei kiwei pastors ne iwei pa iwei kita ki nongïalap ïa ka ktien ka jong U Blei kiba kit ïa ka lyngkor kiba bah, ïa ka lyngkor ka jong U Trai ban pynpoi ïa ka gospel na ka jaka sha ka jaka, kaba pynpoi ïa ka gospel na kawei ka ri sha kawei ka ri. Ba ngi da sngewnguh ïa U Blei namar ki shakri ki jong U Trai. Bad to U Trai un nang kyrkhu ïa phi, ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Bad ïa kaei kaba phi la minot kam ju long lehnohei ha khmat jong U Trai. U Trai un nang kyrkhu. Kynmaw ïa kiba khraw ba trieh, nongsynshar ba ïeit jong ngi. Da jingstad Blei ai kin shakri ïa ka ri ba ïeit jong ngi. ainguh ïa U Blei ruh na ka bynta ki nongsynshar jong kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Dei U Blei uba la thung ïa phi ha ka bor, dei U Blei uba la thung ïa phi ba phin long ki nongsynshar halor kane ka ri. Ka Baibl ka ong, lada phi pule Daniel lynnong ba 2 ka dkhot ba 20, ka ong kumne ka ktien ka jong U Blei. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng U Blei ha la karta. Namar ka jingstad bad ka bor ki long ki jong u. Bad u pynkylla ma u ïa ki por bad ïa ki aïom. U pynduh ïa ki syiem bad u thung ïa ki syiem. U ai ka jingstad ïa kiba stad bad ka jingtip ïa kiba don jingshemphang. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba dei U Blei uba thung bad dei U Blei uba weng. Dei U Blei uba buh ha kata ka khet bad dei U Blei uba weng na kata ka khet. Bad dei U Blei uba thung ïa ki politicians. Dei U Blei uba thung ïa phi ki nongsynshar, ki nongthaw aiñ ïa kane ka ri ka jong ngi. Ba ngi da sngewnguh eh ïa U Blei na ka bynta jong phi. Don ki briew ki bym ju hun ïa ki nongïalam. Lada phim hun ïa ki nongïalam, ka daw ka long phim hun ïa U Blei. Bad nga ainguh ïa U Blei na ka bynta jong phi baroh. Bad ka ri ka jong ngi, ne ka jylla ka jong ngi kan leit ruh sha ka election. Bad ka election ka dei kaba kyntang bad ka dei kaba khuid na U Trai. Bad na ka liang ka jong ngi kum ka Portnet ngi pynshlur ïa phi uwei pa uwei, ki nongshong shnong jong kane ka jylla, ba phin ïa mih na ka ïing ka sem ka jong phi, ba phin thep ïa ki vote ka jong phi ha kane ka sngi ba ar, ka 27 tarik jong une u bnai. Bad ngin da duwai ruh, ngi la ïa buh jingduwai bad U Blei un sei ïa ki nongïalam kiba dei. Bad nga ngeit ba U Trai dei ma u ba thung, bad dei ma u uba weng, bad dei ma u uba synshar, uba ai ka jingstad bad ka jingshemphang, uba ai ïa kata ka bor bad ka iktiar ha ki nongïalam lane ha kita kiba u un sa thung. Bad na ka liang jong ngi kum ka Portnet ngi da ai khublei ïa phi uwei pa uwei kiba la mut ban ïa contest ha kane ka election. Bad nga ngeit ba U Blei hi un ai ïa phi ïa ka jingjop kaba don burom. Bad lada phim ïoh ruh ïa kata, phim dei ban sngew ei, namar ka dei ka jingïalam ka jong U Blei bad ka jingjied ka jong U Blei. Bad to U Blei un nang kyrkhu, un nang ai ka met ba koit ba khiah ïa phi, un nang ai ïa phi ka jingstad, ka jingshemphang, ka jinglah, ba phin nang lah ban pynroi ïa ka ri ka jong ngi lyngba ka jingsynshar kaba don burom ka jong phi. Bad nga ngeit ba U Trai hi u don kaei kaei kaba khraw ba un leh ha une u snem. Nga ngeit ba kane u snem un long u snem jong ka jingkyrkhu. Nga ngeit ba ha une u snem bad ha kine ki san snem ki ban sa wan, U Blei un leh shibun kiei kiei kiba phylla, kiei kiei kiba maïan, kiei kiei kiba kordor na ka bynta kane ka jylla ka jong ngi. Ïa kaba ngim pat ju i mynshuwa ngin ïohi mynta, ba ngin ïohi ka development, ngin ïohi ka jingkyrkhu. Bad nga ngeit haba U Blei u kyrkhu ïa ngi, ym don kano kano ka bor kaba lah ban khang ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ki bor bymman, ki bor Soitan ki lah ban wan, hynrei U Trai haba u synshar ïa kane ka ri ka jong ngi, haba U Trai u synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi, lyngba jong phi keiñ, kaba U Blei u la thung, ba phin don ha ka bor, ka ri ka jong ngi kan long ka ri kaba dap da ka jingkyrkhu, kan long ruh ka model state. Nga ngeit kan long ruh kum kawei na kita ki jylla kiban long ka nuksa ïa kiwei pat ki jylla jong ka ri India. Bad kumba U Blei u la kyrkhu ïa ngi da ka gospel ha kane ka jaka, kumba u la kyrkhu ïa ngi da ka jingdon jingem, da ka jingstad jingnang, bad da ki sap, ki talent, ki phong kiba U Blei u la ai ïa ngi, kane ka jylla jong ngi kan long ka jylla ban long nuksa ïa kiwei pat ki jylla jong ka ri India. Bad nga ngeit ba kiwei pat ki jylla jong ka ri India kin peit sha ngi. Bun sien haba ngi ong ïa lade ba ngi dei ki North East, lada ngi leit sha kiwei pat ki jylla jong ka ri India, ki North East ki shah kheiñ troiñ bha. Hynrei kwah ban ong ïa phi, ka por kan sa poi ba kin peit sha ka North East ba kan long ka model, ka state model, lane ka khamtam ka Meghalaya ka jong ngi. Nga dang wan shabar mynta kine ki sngi. Haba nga ong nga wan na Shillong, ki bun ki ong Ceylon, ki dang mut na Sri Lanka. Bun kim da tip eh ïa ka ri ka jong ngi. Haduh katta ka don ka ignorance. Hynrei nga tip ba ha kine ki san snem ki ban wan, kane ka ri ka jong ngi kan long ka ri kaba pawnam haduh katta katta lyngba ka jingdon jong phi ki nongsynshar kiba tip briew tip Blei, ki nongsynshar kiba la thung da U Blei, ki nongsynshar kiba la ai bor, kiba la ai iktiar da U Trai. Bad ma phi phin long keiñ kita kiba trei ryngkat bad U Blei. U Trai un nang kyrkhu ïa phi, un nang ai ka bor met, un nang ai ka bor mynsiem ba phin nang lah ban shakri, ban long jingkyrkhu ïa kane ka ri ka jong ngi. Bad ngi da ai khublei na ka liang ka jong ngi, na ka liang jong ka Portnet baroh kawei, ïa baroh phi kiba ïaleh ïa ka election ha une u snem uba mynta. U Trai un nang kyrkhu ïa phi. Khublei shibun. Ha ki pateng bynriew baroh, me la long ka jaka ri. Bunsien ngi sheptieng ruh ïa ka lawei jong ka jingim ka jong ngi, ngi sheptieng ruh ïa ka lawei jong ka ri ka jong ngi. Hynrei u David u ong ïa kane, la nga ïaid ha ka them ka syrngiew ka jingïap, ngan ym sheptieng ïa kaba sniew. Namar U Trai u long u diengduh bad u shanduh jong nga. Namar U Trai u long kata ka stieh ba ka teh bah ïa ka jingim ka jong nga. Namar U Trai u dei U Trai uba ïada ïa ka jingim ka jong nga, ïano ngan khaweit? Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong ba u siang ïa ka miej ha khmat ki nongshun ki jong nga. Bad u ong ka khuri jong nga ka shlei. Lada U Trai u don ha kane ka nongbah ka jong ngi, lada U Trai u don ha ki longïing ki longsem ki jong ngi, lada U Jisu u synshar ïa ngi, kan ym don kano kano keiñ kaba lah ban pynjot ïa kane ka nongbah ka jong ngi. Bad ngi da ngeit ruh ba ha une u snem u ban sa wan, lane ha kane ka san snem ka ban sa wan mynta, ïa kaba ngi la angnud baroh shi katta ban don la u jong u pud u sam. Nga ngeit mo baroh ki nongmihkhmat ki jong ngi ki la pyrshang ïa kaba bha tam ka jong ki ba lah ban wanrah noh ïa la u jong u pud u sam. Lehse ka jinglong briew ka don ka jingtlot, ym lah ban leh ïa kane. Hynrei nga ngeit lyngba ka jingïatrei ka jong phi bad U Blei, U Blei un ai ïa ki pud ki sam kiba biang ïa kane ka jylla ka jong ngi. Kin don ruh ki policy kiba biang kiba lah ban treikam, kiba lah ban long ka jingkyrkhu bad ka jingïada ïa kane ka jylla ka jong ngi. Bad nga ngeit U Trai un nang leh ïa kata, nga ngeit ban ïohi ïa la u jong u pud u sam. La nga ngeit lada ngi duwai, lada ngi kyrpad ha khmat jong U Trai, lada ngi ïatrei lem bad U Blei, kan ym don kano kano kabym lah bad U Blei. Bad U Blei jong ngi u long U Blei uba lah. Dei hangta ba u David u ong ba shisha ka jingbha bad ka jingisynei ka jong u kin bud shi lynter ka jingim ka jong nga. Ka mut kan bud ïa kane ka pateng ka ban sa wan ruh, ba ka jingbha bad ka jingisynei ka jong U Blei kan bud ïa kane ka jylla ka jong ngi. Bad kane ka long ka jingkular ka ktien ka jong U Blei na u Isaïah 61 ka dkhot kaba 3 bad kaba 4, ka ong kumne: Ban buh ha kiba sngewsih ha Seion, ban ai ha ki kaba sien syntiew ha ki jaka ki dei. Ka umphniang ka jingkmen ha ka jaka ka jingsngewsih, ka jaiñkup ka jingïaroh ha ka jaka ka mynsiem kaba khia. Ba un khot ïa ki ki dieng ka hok, u jingthung U Trai ba un pyndonburom ïa u. Te kin tei ïa ki jaka ba la kynjah ki barim, kin pynïeng ïa ki jingpynjot ba mynshuwa, kin shna ruh ïa ki shnong ba la long khlaw, ki jingpynjot shibun ki pateng bynriew. U Trai un ai bor ba kita kiei kiei kiba jot mynshuwa, kiei kiei kita kiba rim, kiba ngim lah ban pynïeng, kin pynïeng noh na kata ka jingpynjot kaba mynshuwa, ong ka ktien ka jong U Blei. Kin shna ruh ïa ki shnong ba la long khlaw. Kan don ka development ha kiba bun ki bynta, kita ki jaka long khlaw baroh kin kylla rong kata ki jaka kiba long develop. Kan wanrah shibun ka employment, kan wanrah shibun ka jingïoh kam ïoh jam, kan wanrah shibun kan ïa kata ka nam ka burom ïa kaba kane ka jylla ka dei ban ïoh. Bad ka jingpynjot shibun la pateng pateng ka la don ka jingpynjot mynshuwa, U Trai un pynbha lut ïa kita kiei kiei baroh. Bad nga ngeit U Trai un kyrkhu. Wat nym khuslai na ka bynta ka lawei ki khun ki jong phi. Wat nym khuslai na ka bynta ka lawei jong kane ka ri. Wat nym khuslai kiei kiei ruh. Lada phi ïatreilang bad U Blei, ka jinglong ka jong U Blei u long uba bha bad u long uba hok. Bad haba ngi ïatreilang bad une U Blei uba bha, kiei kiei kiba bha kin mih ha kane ka jylla ka jong ngi. Ka wan na U Trai bad kumta kan tuid ha ngi, ba ngin long kein ki jylla kaba la kyrkhu da U Trai. Ha kane ka por kwah ban duwai na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Khamtam kwah ban duwai na ka bynta kiba ïeng ban ïaleh, kiba aireng ha kane ka election ha une u snem uba mynta. Bad ïa mynta ki political party bapher bapher, nga kwah ban duwai ba U Trai un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei, ba U Trai un ai ka bor phi iwei pa iwei. Bad nga ngeit ba U Trai un jied ïa phi na ka bynta phin long ka jingkyrkhu ïa kane ka jylla ka jong ngi. Ngin ïa duwai ïa kane ka por. Bad ngin da duwai ruh na ka bynta ki longïing ki longsem, ngin da duwai ruh na ka bynta ki briew ki ban wan ban thep vote. Ba ngi ngeit ruh ba U Blei un ai mo, ki briew kin wan bad kin thep, ba ka percentage kan long kaba kham bun ban ïa ki snem kiba mynshuwa. Ba ki briew kin mih na ki longïing ki longsem ka jong ki da ka mynsiem ka jingsngewkhia, da ka mynsiem kein kaba don ka jingkitkhlieh, kin wan kein ban thep ïa ki vote ki jong ki. Bad U Blei un ai ïa ka jingstad bad ïa ka jingshemphang ruh, ïano ban jied ne ïa kano ka party ba ngin ai ïa kata ka bor. Ba U Blei un ai phi ïa kata ka jingstad, un ai phi ïa kata ka jingshemphang. Ngin ïa duwai kane ka por kaba mynta. kumta. Trai, nga ainguh ïa me ko Pa ïa kaba me ai pat ïa ngi sa shisien ko Trai ha une u snem ba ngi lah ban jied ïa ki nongmihkhmat sha ka assembly, A Blei. Bad Trai, nga da duwai ha kane ka sngi, A Blei, ïa kaba men kyrkhu nyngkong ko Trai ïa baroh ko Trai ki contestants, ïa baroh ko Trai kiba aireng ha kane ka election. Bad Trai, dei ma ba me ba la pynsngew ha ka dohnud jong ki ba kin ïa aireng. Bad Trai, na pdeng jong ki ko Trai, baroh kine kiba don ïa ka mynsiem ban shakri ïa u paidbah, baroh ki don ïa ka mynsiem ko Trai ban long ka jingkyrkhu na bynta kane ka jylla, A Blei. Bad dei ma me ko Trai uba handpick, dei ma me ko Trai uba sei, dei ma me ko Trai uba pynïeng ïa ki. Bad nga ngeit ko Trai men sei, men pynïeng ïa ki briew kiba dei biang na bynta kine ki 5 snem, A Trai. Men sei ma me ïa ka sorkar kaba dei biang, A Blei. Namar dei ma me uba thung bad dei ma me uba weng, A Blei. Bad nga ngeit ba kane ka sorkar kaban wan, Trai, kine ki 5 snem kiba mynta, kaban synshar kine ki 5 snem mynta, kan da long ka sorkar kaban wanrah ïa ka jingkharoi, kaban wanrah ïa ka jingbha ka jingmiat, kaban wanrah ïa ka jingsuk ka jingkmen, kaban wanrah long ka jingkyrkhu ruh na ka bynta u paidlang, ki nongshong shnong jong kane ka jylla baroh kawei. Bad Trai, nga da duwai ko Kynrad ïa baroh ko Trai ki contestant, men ai ki ko Trai ïa ka mynsiem ko Trai kaba pluh, ba lada kim jied, ym shah jied ruh ha une u snem, hynrei ki nang don shuh shuh ïa kata ka mynsiem ko Trai ba kin ïaleh biang ko Trai ban jop ban ïoh ko Trai ïa kata ka thong, A Blei, ïa kaban pynïeng ïa ki ruh na bynta kawei pat ka por ba ki lah ko Kynrad ban shakri, ban ai ko Trai ïa kata ka jingshakri kaba dei biang ko Trai na ka bynta kane ka jylla ka jong ngi. Nga duwai ko Trai na ka bynta baroh kiba wan thep vote ruh, Trai, kin mih na ka jong ki ïing ki sem ka jong ki. Bad Trai, men ai ki ka bor sngewthuh, ka bor ko Trai, ka bor ko Kynrad ka jingstad Blei ka jong me. Ym dei Trai ba kin shu ïa long shongshit khleh bieit ïa kiei kiei, Trai, hynrei ba kin long ki briew kiba da duwai, kin long ki briew kiba da ïalam da u Mynsiem, ba kin jied ko Trai ïa ki briew ko Trai kiba dei biang na ka bynta ka jingbha jong ki hi. Bad A Blei, nga da duwai ko Kynrad ïa ka jingsuk, ïa ka jingkmen ko Trai, bad ka jingshong shngaiñ ha baroh ki bynta, kan ym don kano kano ka hura. Nga da teh, nga da khum ïa ka mynsiem kaba pynhuri hura baroh, ïa ka mynsiem jingdum, ïa ka mynsiem bymman baroh. Bad nga da ngeit ba men kyrkhu ruh ko Trai ïa baroh ko Kynrad Trai kiba don ha ka election duty, kiba hap ban mih na la jong ki ïing ki sem ki jong ki ko Trai ban leit sha ki polling station kiba pher bapher. Bad Trai, nga duwai men ai ki ruh ko Trai ïa ka jingstad ka jingshemphang ban pynïaid ko Trai kane ka election baroh kawei. Bad ma me ko Trai men ai ki ka bor met ko Trai ba kin nang lah ko Trai ban long ka jingkyrkhu na ka bynta kane ka sngi jong ka jingthep vote. Bad Trai, nga duwai men ai ki jingshai mynsiem, men ai ki ïa ka jingshai ko Trai ba kin jablei, A Trai, haba ki shakri ko Trai, haba ki trei ïa ka kam, kin trei da ka bor ka jong me, A Blei. Bad nga da duwai, nga da kyrkhu hi, A Blei, ïa baroh ko Kynrad, ïa ki nongmihkhmat Trai, ki nongthep, bad ïa baroh ki nongtrei kiba don bynta kane ka election, men da kyrkhu ïa ki. Bad kane ka sngi nga duwai ruh, A Blei, na ka bynta kane ka jylla ka jong ngi, men da kyrkhu da kaba kyrkhu, da kaba pynroi men pynroi shuh shuh. Ngi ainguh Trai men la ai ngi kat ïa kane ka jylla kaba itynnad, kane ka jylla ko Trai kaba la kyrkhu shisha da ka kti Blei ka jong me. Ngi ainguh ïa me Trai. Bad Trai, ngi ainguh ïa kiei kiei baroh kiba me la leh. Trai, ngi da sngewhun ïa kiei kiei baroh kiba me la leh. Bad Trai, ngi da sngewhun ruh ïa kiei kiei baroh kiba men leh nangne shakhmat. Trai, ngi tip ïa kane kawei kumba me la leh bha mynshuwa. Ngi tip ïa ka jingleh bha ka jong me ko Trai, ïa kaban sa wan lei kan long shuh kham khraw, bad kaba kham long itynnad shuh shuh, bad kan long shuh shuh ko Trai kaba kham kiew ha baroh ki bynta, A Blei. Ngi ainguh ïa me ko Trai, me long U Blei uba bha, me long U Blei uba isynei, me long U Blei uba dap da ka jingaiei. Nga da duwai, nga da kyrkhu ïa baroh ko Trai ha kane ka sngi, ha ka kyrteng ka jong me U Jisu nga da duwai. Amen bad amen. U Blei un kyrkhu ïa phi. Na ka liang ka jong ngi, ngi da duwai shisha na ka bynta jong phi ba U Blei un nang leh ki kam ba ha ka jingim ka jong phi. Khublei shibun bad amen. Kynmaw Trai ïa ka ri Khasi, kynti uba rim ba ja. Shon ka muhor U Jehobah ha ka pateng ba dang sah. Trai babha, mawiaw.